maham ka International Atomic Energy lani ka IAEA ya ka ri Amerika bari ri Israel naga jingbom ka jongki ya ki jakas na nuclear jongri Iran thalain da ka bateng Donald Trump ya ka IAEA ki khubor ki bakhamne akilong ka jingsha pen thai ka barang thamai ya ki kharkhana sna nuclear jong ka ri Iran ki badan hapo jong ka busher kala bu jingma hadu kata kata ya ka perthai situlup namar ba laong ba kala don kata ka jinglik jong ki kharkhana sna nuclear jong ka ri Iran menta namar ka jingsiat nam ding jong ka ri Amerika ba ka ri Israel ya ka ri Iran kala nang jur kat ba nang mi gisngi bat kani ka jingma kan sakta omtang ya ka Middle East Henry kan sakta ya ka perthai situlup ya kane la penti kana daga International Atomic Energy Agency lani ka IAEA jong ka perthai nagalyang jong ka IAEA kala mahamru ya ka jinghirtma jong ka ri Amerika bat ka ri Israel ya kini ki jakas na nuclear jong ka ri Iran namar kini kin sakta ya ka perthai sisin kasngi lada kini ki nuclear plant ki beran hapo jong ka ri ha Iran kin sa light layer lani kin sa lik nagalyang juki riu shampang kila ongba kani ka jing light layer lani ka jing pei jong ki jakas na nuclear jong ka ri Iran kan sakta bha omtang ya ka Middle East Henry kan sakta ya ka perthai situlup barbaka perthai ru kan samat ya ka jingma ka basir khai bha lada kini ki jakas na nuclear ki badan hapo jong ka ri Iran habosher ki don ya ka jingpei lani ka jing light layer ka jongki nakalyang jong ka ri Amerika ru kala kin tho ting ya ka International Agency ya ka International Atomic Energy Agency jong ka perthai ban ong ba kumno ka IAEA ka tip tang ya ka jing light layer lani ka jingpei jong kini ki jakas na nuclear jong ka ri Iran nadu meno ka IAEA jong ka perthai kala aibor ya ka ri Iran bagan sna nuclear kani ka pausai ba ka dei ka IAEA ka bala aibor pura ya ka ri Iran bagala ban sna nuclear lim kumta bale kamla ban le ai halor jogre ka jingpun khain jong ka ri Iran ban sna ya ki nuclear plant ki jong ka khlam ka jingbet napo jong ka IAEA lakin thok teng u presiden Jokowi mereka Donald Trump nang tas ka wipat ka jingja ka bra jia hapo Jokowi Iran lingba Jokowi ka thma persa ya ka Amerika bat ya ka Israel kala donru ka jingma ka khraw ya ki nong song hapo jong ka te ka ri ha Iran namar ba ki bor sensar jong ka Iran kila kem na phang ya ki nong song hapo jong ka te ka ri ha Iran dag ba kila kno ba ki ne ki brew ki don ya ka jia bat ka ken hon wat mena napo jong ka Israel bat ha ki juga por ki bor sensar jong ka Iran kila pensi tom de ka sat patok bat de ka ba phasi de ka jingyap ya ki nu ka bla syak kno halor jong ka kam bat ka ni ka jinglong jingman hapo jong ka ha Iran menta omshu tang ba ka don ka thma bat kani ka jinglong jingman jong ka ri Iran menta omshu tang ba ka don ka thma shabar na ka ri ka don ru ka thma ka basir khai bha hapo la ka jong ka ri kumta ka jingsange ban herthma jong ka ri Amerika ya ka ri Iran ha ki ki saw pho phra kanta bat ka jingthmu jong ka perthai ban penkut no ya ka thma hapo jong ka Middle East hatu country kam tharai tung nange ap ki wipat ki khubor ki bandangwan khuplesbun ta thadu bi kendu ha ka wipat ka video